kumbang itip ba nata kasengi ka arpun drip tarik u June hajar arpuwe kade kasengi kabang irakhe na benta berpersya ya drugs kumbang itip kade World Drugs Day te kumta nakaliang kaseng jungi ka Meghalaya People Social Organization ibu kani ka message hakmat ki kun samla jungi jong bri new trap ba kinwan shakmat bakin IT elade bakin kelano na kani ka jingop ha uni ujingdi ubasharkai de nakaliang kaseng ke jungi ni kenturu ya ki kime ki kapa ba ngidai banlong ki ba pengor pikir bahaya laki kun namar teng teng kini ki kun jungi ki kun samla jungi ki jot namar dei nakalong yang ru kabangi ki kime ki pa ngimdan porsho elaki kun bat ngimtip shu ki kun ki le yu shabar de kumtang ngakerpat ya ki kime ki pa hagani kasngi ba kidai ban ai ka jing iet elaki kun kidai ban ai men sem mdei ban iben hre dei ban ai men sem nang ba kidne ki khna ki khon jungi ki bala ngop ha uniu jingdi ba ki la ban wan biang shakalenti ka ba bha bat kid imlang kum ki wei ki khna ki ba im ki bam pat ngop ha kani ka jingdi te nakaliang ka seng jungi nga kerpat jor ya ki kme ki pa ba kin le ya kani ka aka ka ba don kam bha nang ba ki khon jungi kim num do men sem bat kin wan shakmat bakin don kata ka jingya jan ha padeng ki kme bat ki khon nang ba kim num like nang bakin like na kani ka jingdi te ka weiru ni kwa ban bo ka message na benta kitu ki bampat ngop ha uni u jingdi bakan sha ba kim dei ban ngop bat kim dei ban mat ya kani ka jingdi namar kalong ka ka basniu bat ka penjat ya ka imlang ka salang ndai ta ka imlang ka salang ndai ka yeng ka sem kanu ka yeng ka sem ka pat ka pra na benta uni u jingdi bashirkai e te nakaliang ka seng jungi ni kerpatru bat ni kentu ya ka sarkar bakan lei na benta kini ki khna ki balangop ha uni u jingdi kumba kin set up kumka rehabilitation center kumba ka seng jungi kala bo ru ka memorandum menshua hai ba ALHEC bakin set up ya kani ka free rehabilitation center yang ikan tujur biang ikan penkan mau biang ya minister badan puram jungi iba ALHEC ba inchim kia ya kani nang ba kini ki kun samla jungi ki balangop hau new jingdi bakin yo ka jing sumar ka biang namar bun sin kalong yeng ka baduk kimla ban bu kum haki private rehabilitation center namar ka dor kalong ka barem de ikan turu ya ka sarkar bakan bo ya kani rehabilitation center nang ba kini ki kun samla jungi kin yo ya kata ka jing sumar ka biang kin yo biang ka jing im ka batmai ko bless you